Haka jinkila kaba shirki, u actor Bollywood u Saif Ali Khan, ula kilalong u nongsha thombor haka jingsha thombor kaba la pinlong, ya u ban Shah Sumarha Hospital, Henry kaba budka long ka jingtweet jong ka jingkirshan, na kiba yed jong u, khamtam na ki khun jong u, kiba la Shah tab ha katei ka jinglong jingman. U Saif, ubala yo iya kanam kum ukapa uba yet bad uba eti lut haka ing kasem, yam tang bala late pet ya uda ka tanga jongu. Ka Kareena Kapoor Khan, Henry ula yo ruh ya ka jinglet jango kaba pinsngeusina ki arangut ki khun jongu, u Taimur Ali Khan bad Ujeh Ali Khan. Kibala wanrah ya ka jingsngeu shangay bad jingiet haka por kabae. Haka jingsngeusi, hadien kane ka jingjia, ka jingleh jong u samlaje. Ali Khan haba ula yohi iya la u kapa, ha hospital kala yehno, iya ka jinkinmao kaba jiliyo, ha baro kibala sakhi iya kane. Ka jing thombor kaba shirkhei, iya u Saif Ali Khan kane ka jingsha thombor jongu Saif Ali Khan kala pinkindit ya ki nongkirshan jongu, ki ladpat hai khubor, bad ya ka kamak film baro kawei. Katkum ki khubor la ongba uwe ubriw ularung jubor haka ying jongu Saif ha Bandra, Mumbai, haka pore khadu do baje min step. Ki khubor ba ningkong jong ki ladpat hai khubor kila pinpaw ba une unong thombor, ula thmu ban rahbor, ya ukhun ba khamrit jongu Saif. Ujeh Ali Khan Bardban dawa by Lutksan kumka jingsiu kiliang. Henry ki pulit kila kintaitiya kine ki jingkinno bad kila pinpaw bakati ka jingsha thombor ka dishi binta jong ka jingthmu ban lute, yam ka jingrahbor. Katkum ka jingong ki pulit, utei ubriu ularung tu shapo ing jong u Saif katba kibaha ing kidang thia. La ya tuh bala yohi ya uda unong tre ing, u Eliama, ubala pinbana mardor. Maria yos ngeu iya ka jingsawa. U Saif Ali Khan ula kindit bard ula iya kindu, iya uti u nongwan rungtu, dakaba pirsyang ban khangladia uban nempin minsaw. Kan ka day ka porba ka jinglong jingman kala ng jur, bard u nong thombor ula pindongkam da ka jingle donbor. Ula thombor ya u Saif da ka wait, da kaba show ya u bunsien ha ka shintur, ka rindang badhajan ka snihdoh jong u. Ki jingmen saw ki long kiba jurbha, Henry Donbog bala pinkit mardoriya u Saif Shah Hospital ha ka por kaba biang. Bad ki doctor ki lala ban pinjem ya ka jinglong jingman jong u. Da kaba minod ban wadiya utei u briw. Bad ka jingtohkit kaba dang yaid shakhmat lakhmih linti ba kan pinpaw, ya ki jingtip ki ba khambaniya ha ki sangi banwan. Ki pulit ki la pinthikna, ya ki paidbah ba ki leh ya kaba don ha ka bor, jong ki ban pingat ya utei u nongle kam sniu ha ka ain. Ka jingklain jong u Saif bad ka, Kareena ha ka por jong ka jinge. Hakane ka jinge baro kawe, u Saif Ali Khan bad ka Kareena Kapoor Khan ki dang sah ha ka, jinglong kaba filla. Wat habdeng ka jingki win kaba khraw ha ka jing singyo kaba la mihna ka jingsha thombor, baro arangut ki khlur ki la pini, ya ka jingklain bad jinglah ban shah kaba khraw. Ka Kareena khamtame, kala long ka maujam jong ka jingkirshan ya u Saif, da kaba pinthikna ba, unyo iya ka jing sumar kaba bahatam bad ba ki khun jong ki kin yo jingiada na ka jingsha pinshitom jong ka jinglong jingman. U Saif, ubala tipkum ka jinglong kaba jemnud bad kaba jemnud, ula nang koit bha, bad kiba haing jong u kidang shaniya, haka bor jong u ban jop ya kane ka jinge. Ka jingjia kala pinjan tang iya u Saif bad ka Kareena, namar ba ki shaniya iwe ya iwe patha kane ka por bae. Ka jingla jong ki ban ne klein ha, ki jinge kala long ka jingay mensim ya kiba bun. Khamtam ya ki nongkirshan jong ki kibala pha ya ki khubor, jingkirshan bad jingay mensim. Ka jingiad shakhmat. Ka jingiadi ha ka longing kaba kham khlain katba ka jingsha thombor kaba shirkhi kala yehno iya ka dak ha ka ing ka simjong, u Ali Khan, kala pinskhem roh iya ka jingiadi jong ki. Ka rukum kirshan sodong jong u Saif, kinthup iya ka Kareena bad ki khun jong ki, kala long kaba khle martatiye. Kaporba sangyusi bala yasam lang hapdeng u Saif bad, uje ha hospital ka long ka jing pinshisha, iya ka jingied bad ka jingaiti lut kaba don hapoh ka ing ka sem. Katba u Saif u dang beating ban koit, ki nongkirshan bad ki nongkirshan jongu ha killing ka pirthi, ki kirme ba un wan phai biang kloisha ka jingkoit jingkhia kaba pura. Ka jingkirshan kaba khrauna ka ing ka sem bad ki paidba khle martatien ka la e bor ya uban jop, ya kane ka linnong kaba e ha ka jingim jongu.
हा कबा पिंकुत का जिंगशा थोम्बोर जोंगू सैफ अली खान का दे का जिंगजिया काबा पिंकिंदित बड़ कबा पिन संगेवसी हिनरे का लापिन पावरूह या का बोर जोंग का लोंगिंग लोंगसेम बड़ का जिंगिएड कतबा उ साइफ अली खान उनंग कोइट का जिंकिरशन बा क्ले मरतातियन जोंग का लोंगिंग जोंगू खमतम ना की खून जोंगू क्ले मरतातियन का लोंग का तिलोंग जोंग का जिंग पिंटंगेन बड जिंग पिंकलाइन का जिंग जिया का लोंग रूह कुम का जिंग पिनकिन माओ या की जिंगे के बा वट की ब्रियो के बा पाउनम बड की बा जोब की या किंदू हा का जिंगिम शिमित जोंग की हिनरे दा का जिंगिएट बड जिंग सुमर जोंग का इंका सेम जोंग ऊ खले मरतातियन ऊ सैफ उन मिहना कने का जिंगे कबा खम खलैन बन या कबा मिनशुवा